Hakawe ka jingjia be ishir khebha kawe ka kenthai kala shapnya plusmon hawe ubrio haka steps ni palai jong ka tayo haka than khatsan mer ka badon hakaput ka Meghalaya bat Assam bat yakani ka met yap lalap hajan ka yingsa jong ka ni hi ka brio ka badon khatsan mer yakani ka met yap lalap ningkong da kinong song snong ka than ki bala pintip mar sha ki pulit ka Sonapur police station ki pulit kila hiar bentok kit bat kila pinkit no ya ka met yap sha hospital ban le postmortem yakani ka brio la tip kerteng kum ka Rita Boro kat kum gatinge thu ki trai snong ya kan ga brio la yo I khadu but we ubrio ubakerteng u hasmat adi haga steps ni balang kila subajur ba ya kan ga kam la le da u hasmat u bala phat krat na kan ga jaka ki pulit kila penlong ya kajing thuat yo hasmat ba da kajing arap ki pulit ka haju kila yo ban kem no yo ni ubrio but kajing to kit menta kala ya chakman kali kini ta ase sal jawa are itu ya hanisi are Jakarta itu kata are itu thangawa direct roti mari kini thanga tate puri ase tate puri ase belegot mari belegot